U nongïalam ka Congress u Jairam Ramesh u la thiar tyngeh ïa u Myntri Rangbah Duh ka ri India u Narendra Modi bad ka sorkar pdeng ha ka 22 tarik u Jymmang 2025, da kaba ong ba ki lehnoh kiba don kti ban siat ïap ïa ki 26 ngut ki briew ha Pahalgam shi bnai mynshuwa ki shang laitlan ha Jammu and Kashmir. U la ong ba ki lehnoh ki dei kiba don kti ha ki lai tylli ki kam thombor ha ki 18 tylli ki bnai kiba la dep, bad mynta ki shang laitlan ha Jammu and Kashmir katba ki MP pat ki leit shang kylleng ka pyrthei da ka jingbthah u Modi. U la ong ba ka jingphah ka sorkar pdeng ïa ki kynhun jong ki MP sha ka ri ba ïajan paralok bad ka India kam don jingmut ei ei, ba la dei ban pynleit jingmut ban kem ïa ki lehnoh. Da kaba pynpaw ba dei ban don ka dorbar Parliament kaba kyrpang, une u heh ka Congress u la ong ba u Modi um ju don bynta ha ki jingïalang jong ki seng saiñ hima bad um jubab. Kane ka jingkynthoh u Ramesh ka la wan ruh hapdeng ka jingkhreh leit ki kynhun MP ba la jied na ki party bapher bapher ban leit ai kyrwoh sha ka ri kaba ïadei paralok bad ka India, ba ka India kam lah shah ïa ki kam lehnoh bad ban kren pyrshah ïa ka Pakistan kaba shah kynnoh kyrshan lehnoh. Ki don hynñiew tylli ki kynhun MP ban leit jngoh ïa ki 33 tylli ki ri ka pyrthei ha ka sienjam ban pynpaw ba ka India ka shim ïa ka sienjam ban ym map ïa ki kam lehnoh. Shuh shuh une u nongïalam u la buh jingkylli ïa ka sorkar pdeng bad ïa u Modi ba balei ki sngap ïa ka jingkam u President ka United States u Donald Trump ba dei ma u uba tuklar ban pynsangeh ïa ka jingïasiat hapdeng ka India bad Pakistan. 11 दिन में आठ बार राष्ट्रपति ट्रंप ने दोहराया है कि मैंने भारत और पाकिस्तान को लुभाया है, धमकाया है और युद्ध विराम करवाया है। ये आठ बार उन्होंने कहा है 11 दिन में। और हमारे प्रधानमंत्री डोनाल्ड भाई के दोस्त चुप हैं, हमारे विदेश मंत्री चुप हैं। अमेरिका के विदेश मंत्री कहते हैं अमेरिका की मध्यस्थता की वजह से ये युद्ध विराम हुआ, तीसरे जगह में बातचीत होगी भारत और पाकिस्तान के बीच में। उसका खंडन प्रधानमंत्री से नहीं आता है, उसका खंडन राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार से नहीं आता है, उसका खंडन विदेश मंत्री से नहीं आता है। सब लोग चुप हैं। और हमेशा सभी मौकों पर वॉशिंगटन में कहा, रियाद में कहा, कतर में कहा, फॉक्स न्यूज को कहा, कल साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति के साथ बातचीत हो रही थी, उस बातचीत के अंदर जब बातचीत हो रही थी तब उन्होंने फिर से ये बात उठाई। आठ बार मैंने गिना है, 11 दिनों में राष्ट्रपति ट्रंप ने कहा है कि मैंने लुभाया है, धमकाया है और ये युद्ध विराम करवाया है। और प्रशंसा करते हैं नरेंद्र मोदी जी का, प्रशंसा करते हैं शहबाज शरीफ जी का। भारत, यानी कि भारत और पाकिस्तान अभी एक हो गए हैं। भारत और पाकिस्तान एक ही नाव में हैं। भारत और पाकिस्तान एक ही लेवल पर, एक ही स्तर पर है। ये हमारे लिए, हम इसको स्वीकार नहीं कर सकते। प्रधानमंत्री क्यों चुप हैं? प्रधानमंत्री, आपको याद होगा, हाउडी मोदी, नमस्ते ट्रंप करवाया था, अहमदाबाद ले गए थे कोविड के पहले, इतनी प्रशंसा करते थे राष्ट्रपति ट्रंप की, my friend, my friend, my friend कहा करते थे। अभी my friend कहते हैं कि मेरे वजह से ऑपरेशन सिंदूर रुका 4 दिन में। सारा देश हैरान हो गया, ऑपरेशन सिंदूर अचानक क्यों रुक गया, कैसे रुका, किसने रुकवाया? प्रधानमंत्री तो चुप हैं, विदेश मंत्री तो चुप हैं, विदेश मंत्री तो बोलते नहीं हैं। हालांकि आपको मैं कहना चाहता हूं, पिछले 5 महीने में अमेरिका का कोई राजदूत नहीं है हमारे देश में, 5 महीने हो गए हैं। पर किसी ने मुझे पूछा क्या इसका असर होता है क्या, तो मैंने कहा राजदूत की क्या जरूरत है, हमारे विदेश मंत्री हैं। अमेरिका के लिए राजदूत की क्या जरूरत पड़ती है जब हमारे विदेश मंत्री हैं? तो क्यों चुप हैं विदेश मंत्री? जब जो अमेरिकी विदेश मंत्री बोलते हैं, जब राष्ट्रपति ट्रंप बोलते हैं, उनको फ्रंट रो में बिठाया गया था, याद है? ये दावा किया गया, मुझे एक विशेष स्थान दिया गया जब शपथ ग्रहण समारोह हो रहा था वॉशिंगटन में 20 जनवरी को। वो सब क्या हुआ? तो सवाल देना चाहिए प्रधानमंत्री को। प्रधानमंत्री ने तो ध्यान हटा दिया ना इन सवाल जब हम करते हैं। अभी कहेंगे हम डेलीगेशन भेज रहे हैं, डेलीगेशन भेज रहे हैं। Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.